ka jingsha thombor ki Shynrang bat khamtam ki Kynthei la ka long ha ka tien ka thalien ne ha ki kam kum ha ka jingsha rakti ka jingsha bat bor bat ki wei ka long ka jingja ka bujja na ka por sha ka por bat kum shi ban ta ban a Jinghikai sha ki kan hon bo pher halor kum no ban la ban te la kam ya kum ki te ki jingja na ka liang ka Meghalaya State Rural Livelihoods Society ha kan ru tarik nopra arja arpulai kala penlong ya ka program ending gender based violence hapo ka Memiti Hall ka badan Shillong Mail apa Shillong ka Deputy Commissioner jong East Khasi Hills District ka kong RM Kurba kala longkum ka kong san haringkat ka jingadan lang u Project Director ka DRDA upa Pita Pasa ka DMHO ka East Khasi Hills District ka kong SA Lingdo ki kanhon bo pher na lor ki weipan habakran kumuka kong san ha kani gasngi na kalyang ka kong Rosette kalaong bakalong ka badan kamban Hikai ki Khun Shynrang Kumba Hikai ki Khun Kynthei bat kani ka deban sedang shwa nalayeng bat kala banjoru halor ka jingdan kamban Hikai ka subject ban Hikai ki khana halor ka rukom ka akor ka badan haringkat ki jingsneng ka bajutep kum ka moral values haki school bo pher ngidan kam te ban Hikai ki Khun Shynrang jongi kumangi badan Khun Shynrang baroang ni ngidan kitu ki badan Khun Shynrang sengo bahawat ong ban Hikai tang hi Khun Kynthei ni ha Hikai Khun Shynrang lu kidi ki breu la dengi pelat yaki la dengi pen sengo thu yaki ba kai kata mo ban burom kajing burom yaki wei the opposite sex mat Shynrang burom i Kynthei burom Shynrang ngidan kami kata nai hiang ngide ban burom i wei ka baar kalong bang ngide ban tip bon ki but bon sin ni syamba nginda lecture school ru menta kam dan chuka to ka Jinghikai moral science haki school la ja nak kulam pangidang khna te ki sai don ka moral science mo ki Hikai ni syamba hakashnong jongi syempor ban yo ikini ki self group ni syem jingken mentani ba Peter ni don kumba Shillong khandai hajar Lais pan ribu prateli ki long yen hapo East Khasi Hills but ngidon ki self help group de new hajar arspa khandai po ar kita ki self help group multiply kata do ushi po kala long kumban new po ar hajar khandai spa ar po mat ki self help group more members kumba ngitip ru kidon kita ki group ki ba mende badan tang shpo member kidon palat ki shpo kidon ki badan khat a kidon khat lai khat san ke shong ha ka gajing long jang group te ladangi don kata ka number mo ngila poi kumba nyo persen ne dene kana banong prapo persen jong gajing don ki long yen ki bla don iwe na ka long yen ibede member jong self help group kajing don ka jong pi ka long shisha ka ba gordon namta ka government namta ka sarkar but ni ai ko bele pi we ki ba shim ki ai gane ka bha jong pi ban long kita ki ba ai kata ka ketika diang ini kenang bangila ban pentulun ni ki kam jong ina ko sha ka pot naya ki si ki por nam chu sa chi sha thong por na do khalum kana kun sam la wat ki ram ba na kalyang Dr. SA Lingdo kala kentui ki brio ki basha thombor baki de ban wan shikmat ban ya thu om ban le rain kanutli don kinu ki chat jing thombor ki Kynthei kuma I ongi ba pasam ne iwe na lainut ki Kynthei ha gane ka perthai ki sha thombor man ka por
man kasni de ngilap ba baro ki gender male ne female ki sha thombor hi nre makhambun ki de ki females ki Kynthei but ki khun ki longkmi but ki khun Kynthei jungi ki de ki victims hakum ki ne ki jing thombor de kabading kong kade kata ka ban focus different forms of violence maat pade ban encourage ka health department minta Hikai yafi nga jingsha ka ngilong ni habia trailang ka interdepartmental convergence mo ngiong ka department of NRLM ka long kum ka long ko we ka bun la ne ka jingwan ka pi into the system de ka la yarap ingi shibun nga shim ka ne ka kaburo matasi man khuble ya phi khuble shibun ya ka jing yarap lang jong phi haga benta ka kwai ka kya phi la yarap shibun haga men tang ndai tang ban don lang ban gi ndai fiarap ro yangi kumno bangin mobilize bangin lap yaki different types of beneficiaries haga benta ban ya tray kam ban ki different types of ki we ke rukom jat ki national programs de kum haga ne ka benta ka jingchu bang ya kran matasi shipang ki ne ki gender violence ni ong ba phi de ban yarap lang yangi haga ne kumno ba pin wat la ne pin ndi tang kata ka wat la ne pin ai la ki jong ki jingera hakapo ba pila ban identify ban lap la ne la da pio manu bo wan chapi ban sik jingera de fi fin long kum kita ki jing nong no kum kata ka bridge kum kilong ki asha jungi pir hilong ta bridge between the health department but the community kumno manwanya lami gitu ki victims shaka health health providers and then kumno ma fi encourage ya gitu ki victims of the gender based violence bun kim pon chakmat because ki tiang de ni kwa i panjing harap na pi ba fin encourage ki men pensluri ki ban wan chakmat ba fin yo ban makin ai reporting mo ka reporting and documentation kalong ka yarap hai because da ka report ba ni document ne ni tip kumno ban yarap chakmat ya itu i victim ya itu i masyak kombor